khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization, Jaintia Hills District, hynnin ka sngi ka 25 tarik u Ïaïong 2022, ha ka jingïalam u President ka seng u Ma Lawyoson War, uba dei ruh u Assistant Secretary seng kmie, ki la hiar sha Phramer ban leit pyndam ïa ka kyntien nongwei, garam pani sha ka kyntien saphai. Ha kaba katkum ba la pynbna da ka sorkar jylla naduh ka 14 tarik u Lber 2017, kaba la thoh shai ba ka kyntien garam pani kan dei noh saphai. Ka jingleit pyndam noh ka seng ïa katei ka kyntien ka dei halor ba ki tnat ba dei peit kim leh ei ei. Te kum ka seng kaba khmih ïa ka lawei bad ban pynneh ïa ka ktien lajong, ka la wan shakhmat ban leh ïa kaba donkam. Ka seng ka la pynpaw ba kum ki jaitbynriew rit paid, lada ym peit ngor bha ïa kum kine, khlem pep kan sa shah pynjah ha kiwei kiba donbor. Dang shen ka jingmih ka khubor ban pynlong kongsan ïa ka ktien Hindi ka dei ka jingtynjuh ïa ka jaitbynriew Hynñiewtrep. Na ka liang ka seng ka kyntu ïa ka sorkar kmie ban pynrung noh ïa ka ktien Khasi ha ka khyrnit kaba phra jong ka riti synshar ka ri India. Ka seng ka la rai ruh ba kan ïeng beit halor ka nongrim ban peit bad pyndam beit ïa ki kyntien nongwei kiba don hapoh u pud u sam ka Bri u Hynñiewtrep. Na ka liang EPHITO Jaintia Hills Unit, da wan hangne thaw ha Phramer, ha kane ka lad u la shim saphai. Hadien wa ïoh i ïa ka notification ka sorkar da pynmih ka naduh ka 14 tarik u bnai wa lei 2017, wa tip noh ïa kane ka thaw ka ruti ka lad toh u la shim saphai. Hynrei ko ïoh khlai wa kane ki concern department naduh kitu ki snem em shim khia ki, hau pynbeit ïa kane ka luti ïa kane ka signboard kam u da ïoh kane ni, wa da thoh ba ki dei te ki ktien nongwei, wa ong ki dei ki ktien garam pani. Wa i kam ki bru Pnar ni wym tip i te, ym ju tip i te thaw, ym tip i te kyntien garam pani, kam te na liang ka jong ka seng. Ne ka sngi da wan ni u pynpleh i ni, ïoh pynshai i, ïoh pynïoh kane ka lad u lai shim saphai. Ka seng u da wad ba i na hai, wa toh ha kino kino ki thaw wa buh ki signboard, toh buh ka dei pyrtuit trei yong i, i ktien yong i, ki jaitbru Hynñiewtrep yong i. Da wai leh na ïa ki concern department u pait ki u shim khia ki. Khnang ïoh pynduh pyndam, ïoh pynim shuwa ïa ka ktien yong i, wym toh u buh i da ka ktien nongwei. Neibhah ka ïa ki jingthmu yong i, u nyngkong u toh, kam ka seng hi u pynim i ïa ka ktien tynrei ka yong i. Wym toh u pynneh, wym toh u pynheh i lane wym toh u pynkmai ïa ka ktien nongwei. Katba mynta da wai na hai, lada em ki thaw kino kino hapoh ka Bri Hynñiewtrep hi, baroh kawei u buh ki ktien nongwei, u thoh ki pyrtuit ha ki lynti, ha ki surok, ha ki syngkien.